Phim ïohi khmat ïa ngi ki nongrep. Nyngkong te lut da ka lak, na ïoh mynta te ïoh da ka thew na. Da leit die jhur da tang bai bylla bad bai sboh ruh mih. Da kut snem kumto ka bang la wan wah la wan kheiñ ai ang kheiñ. Ong ba wan siew noh da ei kein haba kumne. La jynjar ong ngi nongrep. Ngi ba rep lei te. Sa ei kein ngi kynduh kita ki long heh ki long haiñ. Tang hi ki rit ki rat ran ïa em lang mo. Mynthet ra un em, ïa ran ïa em. Ynda ban ang ban ïa em shilling, ïa ïap shilling. Nongkyndong ki phah skur ruh kyrshan ka rap. Ngi kwah ruh ïa ka ban pynsngew ba ka sorkar ka dei ban ïarap ha kaba kum kane, nga sngew ban ong ba kane ka dei ka khlam. Khublei phi baroh, nga Bah Sing Ranang ïa pon Nongthliew. Ka jingwan jong nga shane ka dei hadien ba na ka liang jong ka Hill Farmer Union mynta ka sngi ka la lum ïa ka jingïalang bad ki nongrep ha kane ka thaiñ ban ïakren halor ka jingeh jong ki ha kaba ïadei bad ka dor ka mut jong ki mar rep kiba mih na kane ka thaiñ. Lada ngi kdew halor kane hi ha kylleng hi ka jylla ki mad ïa kane kum ki nongrep. Te mynta ka sngi ngi wan hiar khnang sha kane ka thaiñ namar ka Nongthliew hi ka dei kawei ka shnong kaba pynmih bun bha ki jingthung jingtep ki mar bam mar dih na kane ka shnong. Jingwan jong ngi shane ha lynti lynti ngi la ïoh ruh ban ïakren bad ban sngap ïa ka jingeh jong ki nongrep. Te kaei kaba na ka liang jong ki nongrep bad kumjuh ki nongïalam jong kane ka union ki don ban pynsngew shane, sngewbha ban ïaineh bad ngi ha kane ka khubor. Dei la dei ne pynbret shano. Dei ran bret ruh. Ïa ïoh tang bei mluh. Mluh te ïoh ka 5 tyngka. Mynta ong ïoh khaw ïoh ïa te ym ïoh re. Wa nyngkong te lut da ka lak na ïoh mynta te ïoh da ka thew na. Da ka thew mynta ym oi. Long da rep bun kein bulut lak kein. U rep khyndiat lei da 500 ym ïoh hoi. Kano bu la khiang eit kein ïa khiang da ka lak. Da ym ïa khiang da ka lak ïa khiang da ai. Ïa pynlut beit da ka lak. Da la mih pat ka thei ka dor mynta lei 10,000 ym mon. Liah kumno da ïa kwah ban pyn Ku liam ka ïa im liam. La shi tlal da ka met het. Ka met te kong da ïa thih ruh. Na kyndong lei ïa tliap ha ong. Mei balei ba ka hiar ka dor ki mar rep ni ong. Tip eh ngi lei ym tip ka. Ïa lei ïa lei. Nga chu. Hap dei. Da i de pun na. Chu dei da dei bret. Wat ïa tang dei mluh. Long ba ngi ïa kynduh i jingeh mynta ba ka tad eh na ka ïew kein da leit die jhur da tang bai bylla bad bai sboh ruh mih, la ïasngew kordit la ïasngew jynjar ong ïa ta. Da rep kumto por tlang ïa la ïathoh da ka ram la ïawad da ka ram ïa la ong ban ïa sa siew da la mih jhur mo. Te ma mynta pat de tang bai sboh ruh mih te la jynjar kein ngi. Da kut snem kumto ka bang la wan wah la wan kheiñ ai ang kheiñ ong ba wan siew noh da ei kein haba kumne. La jynjar ong ngi nongrep. Te kein nga sngew kordit nga, nga teng teng nga shu duwai Blei nga ong nga tang Blei mo nga ong nga. Wat pasiaw lem ïa ki ba nang ba stad nga ong. Ki ruheh ruhaiñ kin sngewdei lem mo ïa ngi ki ba trei ki ba trei jynjar hangne ha kper. Kin ïarap lem ki ba ïa sngewthuh ki ba ïa don bor ngi ba rep lei te. Sa ei kein ngi kynduh kita ki long heh ki long haiñ. Man la snem de da ong ma kane tad long dang ïoh te ban ïa khuh ong noh ngi myntrei. Da la jot ki sopti ki khun ne ki patlun i ei long dang ïoh te da pynthied ba thymmai. Por trei por rep kumne. Mynta snem te nga shu ong dam don ki sopti ba la don lypa te. A shah doh suda de. Nga sngewthuh beit ba shah doh suda beit. Phong shuh ba. Pynthied tang snipa teng teng la shu ïa kjat suda ki khun da leit skul i ei kumto lei. Ïa ne i miss la pang juti skul i la phathi juti skul. Ong ba la jot nga ong, ong bym don pisa te me. Ïathuh i me sa khon ong bym don pisa ri mo ban thied ki skul. Haba kumne te nga ong, la ïa ïap ma ngi ki nongrep. Teng teng ki khun nga shu ong. Ta ke da ong da bam ja ne da leh no no la shu ong beit bam khyndiat khun. Ha jingpule jong ki kmie ki kpa te la don jingshem jingeh beit la ong beit ni. Ta la kren te la shu pyrkhat ma marwei. Kumno mo. La sngew kordit la sngew poh em ha jinglong kmie jinglong kpa. Da leh no no ruh hap ong beit leh khyndiat. Nga shu duwai nga ong nga tang Blei nga ong nga ban pynkdang tang ka jia ruh leh mo te. Haba kumne te. Tang kiba nang ba stad kiba sngewthuh hi kin ïa don mynsiem sngewlem ban ïa sngewei lem. Te da pyrkhat ka ong lut bad ka ong mut kam hap la. Te dang ngim thot la suk ai ong kaba. Te ngi hap ban khot lap khot te ngi kyrpad mo ïa sorkar ba kan pyrkhat lem. Ki kirit kiria. Te dang ngim rep la ngin leh ai sano ngi hap ban rep. Phah skul khan dang phah skul la mlang ong. Te dang ngi phah bai skul mynta hap so. 5 tyngka ngin shu da ai. Bai sboh shi kbru la dep thet. Ngin shu da ai bai sboh, bai ïa kaba la ong la mih khaiñ la kaba. La shu ïa phot tang ban lut la lam. Hynrei ban ïa nujor bad ka ong lut bad ka ong ïoh. Kam ïa dei da la ta tang khyndiat ai da. Te lang kyrpad ïa sorkar pat de lang kan pyrkhat bniah liam kan. Lam ki kirit kirit ran ïa em lang mo, mynthet ra un em, ïa ran ïa em. Ynda ban ong ban ïa em shilling, ïa ïap shilling. Te ka kilo ra na ba. Sha ïew ot, da kumwei, sha chnong ot da 10. Da ngi ïa kren ïa kata ra ki mih sha ra, ïa ong ba ha ot da 10. Te ong lang da la ka bu la pat te, ïa pyrkhat lem mo. La tip ong ki nongkyndong ba syiem ha ka rep. Nongkyndong ki phah skur ruh ki shan ha ka rep. Ki leit ki wan ban donkam na bynta ki khun ban thied ki jait skur ki kot skur na dong shi dong. La tip ki nongkyndong ba ki shan bynta ka rep. Laba kumne ka rep kam don dor kam kiew te ngi ki nongrep te. Kut ka lad kut ki. Lada sorkar kam peit lem kam phai khmat ngi ki nongrep nongkyndong te. Tang ngi shu kyrpad na ka jingsngewrit ki te nongmihkhmat. Nangta la ka da long kaba lah kan shu pynai lem ngi ki nongrep. Nongpli dang step nong step ngi la ïatur ngi la ïaleh sha lum sha wah. Ngi la wan kit shane ngi la poi shane ka dor. Ba teng teng la ïakut 5 6 tyngka, phin la wan ka ki nongshit pat ki ong. Lada ki ai la ki tang ki, lada ki ai la ngin ïeh na. Ngin bret sino. Ko ta met ngi barat ïa trei shitom da ka bor met. Da ngin kyrshan ki khun, da ngin phah skul ki khun. Jingdawa hi tang ba bun. Atik nongkyndong shane kiba duk ba ka duk. Ba shu leh ba tang da ka rep mo. Te kum ka sorkar lada ka lah te ka hap ïa ngi ban ïaksaid ïa ngi ki nongrep. Ban trei shi ei shi ei ruh ym nang te. Hap shu rep beit kumne beit snem snem. Ka sorkar ka dei ban ïaksaid ïa ngi. Ngi trei shitom da kine ki jhur pat de ba ngin phah sha ïew ba ngin ïoh pisa ba ngin siew sha ka ram kan. Ka ram bad ban ïoh ban pyndonkam ha ïing ki khun ki donkam. La tip ba ngi dei shane ki nongrep baroh shi rta junom. Ngi ju ïoh ei tu symbai jhur ruh. Kata ka dawai jhur ruh ngim ju don ba ngi ïoh ei. Ïeng na ka ram ha ka ram. Ta ki teng teng ka mut sosat ong. Katne nalor ïa la jong la ïa la skur kam ka jam nang ïoh. Haba ym ïoh kam da ban se hap im ha ka rep, lada ym im ha ka rep ruh shano ngi la shong, shano ngi la shuh, shano ngi la leh klumar leh khlengkar mo. Kiba nang ïoh bat ha ka bor sorkar tu ki la tyllun da ka spah suda sngewla ni. Kat shaba phai sorkar ïa la, hoi ka sorkar ba peit u Conrad, mynta ka NPP shu ong noh, ne sorkar ba synrop lang bad ka UDP. Ka la leh bha shisha nga da peit ha ka ki skul, ha ka liang ki skul, ha ka liang ki PHC, ha ka liang kine ki surok kan. Num kiwei kiwei kim lah ban challenge ïa ka ban ïoh u Conrad kan. Ka rukom ban bat Chief Minister kan ngi jingpeit ngi. Tang ba kawei pat de ka long mo. Kim ïohi khmat ïa ngi ki nongrep. Ka long na kumta. Kane ka kam rep kam riang ka dei u byllum jong ka Meghalaya jong ngi. U byllum jong ki khun bynriew jong ngi. Tang ba ki phai khmat pat ka jong ngi. Paid nongrep jong kane ka dong ka thaiñ. Nongshong ri hi baroh kawei. Ngi kwah ruh ïa ka ban pynsngew ba ka sorkar ka dei ban ïarap ha kaba kum kane, nga sngew ban ong ba kane ka dei ka khlam. Te ki nongrep, kin jynjar bha mynta na ka bynta kumba ki ong ba kin siew ïa ka loan kaba dei ka KCC loan kaba ki shim ram na ki na ki bank. Te sa kawei ba kin thied ïa ki symbai, ïa ki sboh bad ki nongrep ha ki shi rep arsien ha ka shi snem. Te dei namar kata ka daw ngi kwah ban ong ïa ka sorkar ba ka dei ban ïarap lyngba ka Market Intervention Scheme. Kane ka scheme ka dei kaba ju ai da ka sorkar India ban ïarap ïa ki nongrep ha ka por ba ka hiar palat ka dor ka mur jong ki mar rep kaba jia kumba jia mynta. Khnang ba kan ïarap ïa ki nongrep ba ki lah ban siew pat na ka bynta ban revolve ïa kane ka pisa na ka bynta ban siew pat ïa kaba kin thung kin tep biang bad kumjuh ruh ba ki lah ban ïarap ban kyrshan ïa ka ïing ka sem ha kaba kum kane. Hadien ba ngi la wan hiar hangtei hapoh ka thaiñ Nongthliew ha ka sngi Saitjaiñ ban ïakren ïa ki nongrep halor kane ka jinghiar dor jong ki mar ki mata kiba dei ki mar rep hapoh ïew ha hat bad ka jingpyni jong ki nongrep hi ïa kata ka jingeh kaba ki mad na kane ka jinghiar dor jong ki mar ki mata. Mynta ka sngi ba ar na ka liang jong ki nongrep ki la wan tur shane shapoh Secretariat ban ïakynduh ïa i Myntri jong ka tnat ka rep ka riang. Ha kaba na ka liang jong i Myntri i la ïakynduh bad pynlong ïa ka jingïalang ban shim ïa ki sienjam kiba ban pynkhlaiñ ïa kane ka kam rep kam riang hapoh ka jylla hi. Na ka liang i Myntri nalor ba i la pynlong ïa ka jingïalang i la wan ruh shane hangne hapoh Central Library ha kaba ki nongrep hangne ki la wan ban ap ïa i ban sngap ïa kata kaei kaba mih na kane ka jingïalang. Te hadien kane ngi la ïoh ban ïakren ïa i Myntri bad kumjuh ruh ngi la ïoh ban ïakren bad ki nongïalam jong ka HFU ha kaba ki la pynsngew halor kane ka jingïalang. Te kaei kaba na ka liang jong ki ki don ban pynsngew sngewbha ban ïaineh bad ngi ha kane ka khubor. Ka long kumne, improve ïa ka insurance coverage. Lada don ki farmers kiba la shim da kata ka loan against an insurance, te lah ne em ban waiver ïa katto katne ka amount? Ngan ym lah ban ai jubab ïa phi khlem pat ïoh ïa ka response. Te katno ngut ki don, katno kata ka loan kan don, ngam tip. Ynda la wan poi kita ki figure sha ngi te ngin ïa lah ban ïa shong ban ïakren. Te nga nga ong ïa phi, lehse ngi hap ban pynhikai ruh ïa ki farmers la jong namar ki officers mynne ki pynshai ba u muli saw um don ïew sha kiwei ki jylla. Hynrei ki briew jong ngi pat ki ïathung shibun shibun to muli. Lehse ngi hap ban batai noh ïa ki farmers. To ma phi shatu thung uta u jur uwei, ma phi shatu thung uta u jur, ma phi shung uta. Hynrei te ngin sa ïa poi ba eh te kumne namar ba ka demand ka duna, ka supply ka bun, ka surplus ka bun. Te ngi hap ban ïa shong ban ïa pyrkhat, ngam ong ba ka dei ka sorkar ba kan pyrkhat, tang ba ngin pyrshang shano kan poi ngam lah ban ong ma nga shimet. Hap don da ka committee kaba la shai ïa kane ka kam, ngin ap shuwa ïa kita ki data, kita ki jingtip jong ki farmers bad ngin sa ïaleh ïa kane ka kam. Ki kren ruh shaphang ka ïew die lang ha ki kyntoit bapher bapher. Te nga ong balei kita ki ïew phim ïoh? Ki officers ki ong ki khlem pat apply, nga kylli ïa ki farmers ki ong hooid ki khlem ïa pan. Ba mynta ïa pan noh ïa kita ki ïew die lang. Ki kren shaphang ka agri response vehicle. Te nga ong to ngin prioritize katkum ki farmer producer groups khnang ba kin ym leit sha ki riew shimet. Kin cater noh kane ka agri response team ïa ki block wise, ngin sa ïa pyrkhat ïa kata ruh. Ki kren shaphang ka ot kilo, nga la ong ïa ki nga la leit shaduh Ïewduh. Ngan ïa kren shaphang ka ot kilo, hynrei hadien shi snem shiteng dum don ba sngap. Te ka KHADC ka la wanlam ïa ka bill. Ka bill ka la ïoh ïa ka jingmynjur lang jong u Lat. Ka jingkylli mynta ka long shaei ki rules bad mano ban monitor ïa kata ka ot kilo. Nga la request ïa kine ki farmers, nga ong to pynïakynduh lang ïa ki MDC bad ngi, ngim don problem. Te kum kita kiei kiei ngi la ïa ïoh ban ïathir 2 kynta 20 minit. Nga sngewthuh ba phi lah ban ong, hu, ka sorkar ba bun sa tang kane. To map ïa ngi. Hap pyrkhat ïa ka mang tyngka, hap ïa bunia shuwa, hap ïa wad lynti shuwa, hap ïa pyrkhat kumno ban leh. Ba wan mut ba ngi ka kmie ngin shu peit ïa phi ba phi jaw ummat. Ngi hap hikai noh ïa ki nongrep jong ngi, haba phi ïohi ba u muli um ïoh ïew, balei phi ïa thung kane kane. Ka u sohsaw um ïoh ïew, balei ngin ïa don noh da ka processing unit ban ïa shna noh da ka sauce. Muli lah ban shna ashar. Tang ba imat ki farmers jong ngi ngi dang ham ai training shibun ïa ki. Kin hap long a little more progressive. Bad ngi da ainguh shisha, don ki farmers mynne ki ong, balei phi shah ban shalan ïa ki mar na Assam Haba ngi la don lypa ki mar la jong kiba mih na ki kper la jong, namar utei u pynïot ïa ka dor. Ba wan naduh Assam u kham tad ban ïa ngi, te nga ong ïa ki, kaei kata ka organic market kaba ngi kwah? Lada phi lah ban certify ba ki jhur jong phi khlem pyndonkam ïa kino kino ki dawai kiban pynma ïa ka jingim jong phi, ngin sa pyndon kawei ka special pricing for organic farming produce. Ngi mang 85,000 na bynta ka jylla jong ngi, hynrei haduh mynta 30,000 ngut ki nongrep ki la dep register. Te kumno ban pyntreikam ïa kata ka crop insurance ruh ngi donkam mynta ban ïa pyrkhat, namar ba ka jingtip ruh pleng kam poi sha ki nongrep. Ngi pan map ïa ki nongrep ïa kata ka jingtlot jong ngi ban pynpoi ïa kata ka jingpyntip sha phi. Hynrei ngi la dep rai ba ngin don ka block farmers block gala, ha kaba ngin don ka jingïakynduh lang jong ki nongrep ha ki kyntoit bapher bapher lem bad ki block. Ka jingïalang ka la long kaba jrong haduh katta katta, kumba ar shi kynta shiteng ei, i Minister i la ai por ïa ngi ki nongrep ban ïatai ïa kine ki mat kiba ngi la rah bad pynsngew sha i. Hooid, ngi sngewthuh ba kane ka mat jong u nongrep ka dei ka mat kaba ïar haduh katta katta. Te haba ngi ïakren ïa kine ki mat ha kaba ïadei bad ka jingdawa jong ngi ïa ka Market Intervention Scheme, dei namar kata ka daw te long ka jingïohi jong ka sorkar ka long ba ka Market Intervention Scheme kan ym lah than ban ai ïa ka quick answer lane kata ka jubab kaba kloi na ka bynta kane ka jingeh kaba u nongrep u ïakynduh. Te na ka liang ka jong i Minister i la ong ba in ai por ïa ki officer ki jong i ban lum ïa ka data shi bnai na ka bynta ba ngin ïoh pat ba ngin ïoh ban ïashong ban ïapyrkhat biang. Bad lada donkam bad ki officer jong i ruh in ïoh ban ïashong ban ïapyrkhat na ka bynta ban peit haduh katno ka donkam ïa kane ka funds, na ka bynta lehse ba i Minister bad ka department jong i ki lah ban waive off ïa kane ka loan kaba ki nongrep ki shim na ka CCC loan, lane ban ïarap shiteng lane kumno kumno kin sa leh, kata ka shong ha ka rai jong ka sorkar.